ka AICS haki lai tili ki jika hikai bantip yakakor komputer Haribhoi district hanongpo ha umsning bat habhoi rembong bantip kambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tangkata rengi diru yakakor komputer hakador ke babit bat kimar ki batip top daka jingsong kit kli halor ka pule ka dangle bat ka yo kam yo jam jong ki samla pule ki Haribhoi district bat kham tam hanongpo constituency kabari ka wei nagi thain ga bagi samla pule kila sedang bha banwan sakmat hagi jing pule ba pher henre ki ba da kham yo lat pat ban poi se ki jingrung se ki kam lane ki jing yo ban rung se ki jaka pule namar ka jingduna ki jingtip halor ki lat kilenti ban yekhon ye exam rung kam ne ki exam ban yo rung se ki jaka pule ba kham chalor UMLA jongonongpo constituency wa Meral Bonsim mendak singi ke khandai terik Risau Arjar Arpsau ulai sung bha da ka wei ke project ye ki khana samla ki bakwa ban pentibit ilade ha ka ban yele ye ki exam ba pher ne ki competitive exams but ki wei ki awareness program but ye ne project latip ye ka kum ka inspire and inform village education and empowerment but on pentrika mekanik project da ka El Elyon Institute haba pensai halor kene kam lengba da kejingkeren bat kilat pathai khubor hanongpo nagliang jong ba Meral Bons im ulaong bagane kejingkloi jong uban bei tengka lengba ka MLS scheme kalong ba ulap ba ka don kam kejing hikai ba kin penkre yilade na kebenta ki exam ba pher la ga dei kejing penkre ya ki exam hapo ka district ni ki exam ki badan hapo ka state bat ki wei shushu ula khot bat weri ki samla ka dong ka thany Haribhoi bakin penrung kerteng yilade ha kene ke competitive exam coaching bat kene ka sedang nandu ka arphau tarik mentau benai Risau bat ter kan long kumba arbanai lane lai benai lane kat badon kam kijing penkre bat ya kene onjit kumba saupo hadu san pongut ki samla ki ban yo ban penrung kerteng yilde ban yo ya kene ke coaching bat lengba kene project ru kin lek cheki shenong ki thau ban le ya ki program ba pher ki ba kantup kum ya ka career guidance kantup ru ya ka jingkerni di drugs ka jingshong kha khna ka lat yo kam yo jam ka jing pensai halor ka national education policy arhajar arphau ka la bandai halor ka CUET ka ba ki khon samla jong kene ka juk ki dei pantip bat ya kene la pan mangru hagi katto kene jaka ki belong pedeng ki ba kantup ya ka nongpo ka de ka pedeng jong district ka umdan ka marmany ka maulong ka marngar ka sau nongbri ka seken ka umling ka pahambir pahamsim pat ka Haribhoi college lasim ya kene senjam ban penlong hagi shenong ba pher ha ka ba ki bomla banwan ha kene institute kin yo jing hikai lengba ka program ka ba sya kene jaka ki bala dep banjet ban penlong ya kene program katba nagaliang jong ba sain kupar sengkli bodi director jong ka El Elyon Institute kabal sim ya kabenta ban pentrikam ya kene project kabal ais ngo bah daw MLA ka nongpo ba Meral Bosim walaupun pau ya ka jing khublei ya MLA bala kloi ban bei pisa na kabenta ka jing don kam jong ki samla jong ga dong ka thany Haribhoi bat kum juru ya ki samla ki brang yak saj ha ka yo kam yo jam jong ki ha ka baul ong ru ba ka coaching on sim hadu saupo bat san pongut pat onsim kelum lang ya berok kijing penkre ya ki exam ba pher ha ka bai pat bat ka village level da ka nehi ka project kimanra ya ki awareness program halor ka jingshong kha khna ka jingkta jong drugs bat ki lat kiranti ban sengkam sengjam mi ki khana samla kum ka career counseling bat ki resource person kin batai sai ya ki lat kiranti ban mar ka jingbu ya ki kendon ban yo rung sya kini ki jing penkre kin long tang nadu saupo hadu san pongut khnang bakan long ka jingi olat ye baro nagaliang joki kin lek cheki shenong ba pher ban ai ke jing hikai khnang ba baro ki samla ka dong ka than kin om syai agri di kum unong hikmat da ka jing selok lang bat ki orang ba ki long kumi pun samla apo ka dong ka than di hoi ba long po si ba ko we ni syam bat ni lap ba la dot kam ba kan don ki kerja kurs ki ba kan terpang banai jingkai na dong taki pun samla gitu ni komno bakin penkre ede ki exam ski prepare la de recruitment prepare tiba ka sarkar ka jupelong lang po sa po kala bande ke district level kala bande ka state level nomor kata kumbuno mikmat nang Haribhoi barna ka no po agency di beragsi khot ya kenika press briefing na kabenta penting data syaki pun samla jong kanongpo kondisi baru kawai na kabenta gitu kibedon kemensir
banyak sim benta haki rekrutmen dan exam kadang kan ke program ke bang la persang ke penkre nak yang jonga bat ke tim ke jongi ke pengidon apa ka nompo komisi bro ko wi nak ke seran lang to kiri orang ba kilong ke di samla kan ke projek ke bang bu kerteng nak ke benta ke jeng mentoy jong ki pun samla ke jongi about inspired and informed tentang village education and youth empowerment tentang kemudian yarap dan berkreat di sama jengi tentang kadang nilai put lembah dari jeng kersan nak liang jom di skim repair di mengaku MLA dan bang sorkar ka ai sengi ki MLA dia gini jeng rap di skim lembah dari gini jeng rap iyo ban fund ban ya ki jeng lut ki jeng sep kalau anda resource person kalau anda kui jeng rekam kemudian harga jeng tray rengkat bat ka LLian Institute kaba nikmat dari bahasa kupar sendiri pada ulang ini dan institute kejungi kepada tray kam kepada skill development kepada kui kam ko jongka mereka dong pada thai kejungi jadi hal organik semua ban apil bat ban aware ya ki kun samla apa jongka konsumsi kejungi berokoi bah hagini kisni shen nadu shibet adalah syai ki social media ni ki online insa tersang ban ai publicity akaban samla kinwan ban enroll ni bat bahagani course kabadon kumba lakonomno minstang betau penai Oktober lagi aku terik channel lakonomno nyile anu pekut hapo hachwa jong Christmas lakonomno kan long arbanai steng lene hapo lagunai hakabat kindon kumba khatsan tili ki session ki bekentuk ya ki topik lakonomno kumba general knowledge and current affairs lagi logical reasoning and problem solving nang tagi general mathematics ke English comprehension general science nang ta ke topik ke wedi bat ke Meghalaya police exam pattern dan tips nang ta ke staff selection commission of 7 district selection committee exam overview nang ta ke wedi bat ke geography history general awareness nang tagi topik lor Indian polity constitution nang ta ke topik lor economics and social issues nang ta kini ki bakham kam kon English language skill ki revision ki mock test bat kon ta test bat halor kini ki topik ki prepare kindon ki resource person ki bagila penbe kat balang nag benta keneka program bat ka itu ki badon ke bensin kin wan sakmat ban enroll ban ngisutu kindon sibun ki ban kwa ban sim benta haga ni ke perthai ke buku kini ke bagi dang yelek kat balak ban compete ki exam prepare ki recruitment lagi di DSC lagi di kam polis la bende kui ki corporation la ni report hukum ju ini tak kadau nilai slot bat ki resource person ru ya kini ki bawan barok kandon ya kerja test haga sedang haga ba ni sajid la kumno saupo do sanpung maksimum kalau sanpung kenang inyo ya kan quality teaching ke kai ka biang ka ban train mengbagi ni ki session ke bengi yin sabu jadi tak kadang kandon ke kerja test apa nak kerja institute ke LLian Institute kemudian ke agreement ke bengi wilayah tek ngaku MLA akaba kin sa penlong ki ya kini kin sa jit ya kini ki samla ki manlong eligible namar ba kan ngi shibun ha bengi kwa ban yo ki quality ki candidate ki badon ki quality ladangin ikai de spa de jarngun ni namla ni haban select ya kini ki kenhun jom kini besar select ha bikin sayo ya kini da jingikai haga kom ka ba bit ke biang isutu kani kesin ke ban kom ko nom ikpat bat kini orang ba kini sendran bagi persang benne de sekindon sebun di duna dekat balak ni le ban address ya kini kamut ban ong ba barok ki besar select ni nla ban yo kamlut kamdon ga garanti ke bung kata andre ke kamram jungi jong aku MLA kalau ban bedin lenti ban peni lenti ban yarap ban ikai ban punya kejingking no bukin prepare lede haki exam bat recruitment prepare te kita gede kapat ka ban kong ha ka ba ka session kan salong ni hanong po ni kan back institute ka ba san kupar in secret ka to ban ni hanong kan bat ka benda ka ba ka ba halor kan ka program ka bengi ngidon inspire and inform kalau na ka benda bengin late shakishno kani kan long session ka long one day session be
haga bangin le gila select hani kidon kumba shipotli ki center lani ki cakap kum ganusa kani ki program ga bisisni ka bangin le kala bande halor ke career guidance kala bande halor ke drug abuse kala bande halor early marriage kala bande halor ke employment opportunity kala bande halor ke national education policy kala bande halor ke CUET kala bande halor kini ki program ki bokongsan hukum ki pun samla ke juk mutak dan kamban tip digini ki location ki bangila persang ro kre kalong kawai kan long hanongpo kawai kan long hunden kawai kan long ha marman kawai kan long ha molong kawai kan long ha marngar kawai kan long saunonggri kawai kan long ha umling kawai kan long ha po pambir kawai kan long ha pamsim ban hari boy college kani kini kita kisnong kiba kini ok benlek kani kini ke one day session apa ke resource person yang spendback ha ka jing trilang kala bende bat ki seng samla dengan tu jaka kala bende bat kino ki NGO dan civil society ha ka bana kalian jong Elion Institute ki se trilang bat ki bakini yo ban ai kene awareness dan ke career guidance na ka banta jong ki kun samla ki badon ha ki tu ki dong lane ki bom shomlayo kala ban wan ha kene ka course ka session ka bani pelong hanong po ha bani sajid la ko no sa po do san pu no ka don ka lenti ro ka ba ngin persan ban le ha ki tu gi location inam la kamlong ka ba stuk ngin de haman la ka sinong ka e dan re kat ka bani don ka jingrap ka fon ka ban long ban ka leng dong e ni ru ni le ka bala ban bit pembiang ha ki ni gi location di Bangladesh ban semua pi ha ka badi ba Hari Boy College ha ka ne ma ba ki student ha ni gi na keleng dong ka riboy ke jumi angning yo ala ban yarab ban ai ki jing tip kat penila ha ka bdi bertui ki di student di bulan hapo pada college bakan longka jing yarab na ka benta ke jumki lu di kita ki jing persang ki ba gi don han ha kene ke por na kalian ke jung aku MLA ano kene ka project ke pengidon inspired and inform village education and youth empowerment ka ba naduk dan sini yo antara dapat ba ha ba na dulu sipit dan saya kesini ka Elion Institute mampo ba ni dalam agreement ke ship ni ke benta untuk implement ya kene ka project ka bani mudan la ke seran lang kini ki program ba ki mudan asenda arkat ni bat kata ke di jinglang kemat lo kini ki ka phang ka puat ba pensong lum ba jompi ba ngin scam ba kene ki persang ka barit ha ke puat kan lo ngajing rap dan bersama lagi jompi ki ba persang lah kamu tak apply lagi kamu ni kong pau itu jing kong jai ku play sa meral pelong MLA jong kan nombok konstituensi ibala sebut mensim yang bagai MLA skim lagi nuk jing arab lebih lah ban yo be kloi ban be pisan dan kata ke jing kam jong samla jong kadong thai riboy ke jong ni kan nombok konstituensi pro koi bat kumju ru yaki samla kibai desi kibatang don pada kecil sad apka yok kam yok jam ke jongki berkunjung ke jing kulit kebun dia lihat HKPD bekas kucing dengan don EA ya kaba ngadong isai la patai lut kali kumtu itu panggila banlek ngin sim kumba sauko hado santongan ka kini ka kompentre kucing ke subjek lise ka pair na ko destiro kasni namar ba nginom la bat berkre UMLP exam la kajong GSC exam la kajong SSC exam la kajong takadaw ni combine lang ni penuan lang si jakai kini baro ki exam ha kini ki session ki bakat san singi ti ha ka bayi bat bakai village level lihat ki kadon kai we ki snong ba klet ban at kadika snong second mak kadika weekly ki snong isha ka weekly ki jaga ko second kini ki topik skin long kanam dei ko we ki snong do ki topics kita ki sinong ki ba la ban ko wat do lai sau ni topik kat kum ka jingdon kam jong ko sinong bat kat kum ka information ka bangi persang ban kolek le ba ki government department skala ban long le ba jong ka blog ise ka blog kan batai ni kita ki sinong le se ka kamjur ka song ka kena ni la kon rai ka ones program ha bede ke lima dej ise kita ki sinong ki ba kamdon ka jikta jong drop sting la kon rai program ha de drop abis jadi sekitar pakai sinong ki pilot seki samla ki jongi kim dekip bahai ke lat lenti hakayok kami jam sengkam la jong
ki persiang bangun rai kini ki career counseling lani sipang kani ke unemployment and opportunities hakaba ki resource person ki jongi kin batai sipang kita kilat kilenti na ka bentak ki samla ki jongi de si ki badan mensim menteri ki kamla jongru kila ban yo jingtip namba ki resource person ki jongi ki badan gidan jutmu ban penia kre ani ban biale ki exam ki baper la kalong ki exam ban pulih ki higher studies ki pulih bakam sekmat tani ki exam sebagai kam ke jambu kila ban gai kat to kat ni lebah kini ki session ke bagi laban apa ni poin kisnong bat ni pen ya keren hiru ni ba isa yusu ya dei kini rupa desi kidan ki session ki gidi ki kena ki bala ban apply mo kemaka bangi long coaching ke jongi ke ditak saupo san puan bila sekin apply marjan aspa wat kidan kini ki bomyo alat tapi long ke juduk long ki nama kimio ban session den rei lamar ngilech kisnong ki jongi ingin sekian bakinwan gini ketika session kisnong ki jongi la kimio lut baro maknaru la kumno kumba 100% nak ke bangi kai nong kuat tik video lang kisnong ro kita ketika jitmu nang ba mano kita syai ke juki samla apa jong kadong bakathan ki jongi iya saya tanya kita nak ya ke jongi kita sekali tinggal coba sikai Pidan kam projector ban peni film ni pidan kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai